Kamli ka kamram ka chonga. Ka kamram hi ka di chong ka party hi bakan ai ka copy sa honorable speaker chong ka assembly. Ban pentip kum ka intimation. Ka bang layo yakan barbali badu speaker kam don ru kata. Ti ngar sale iru ra ka chong kamram. Ban ai ka jikai ban ai ka jing seneng yi ni parlok. Ki bakam lady beri professor kabangam tip kilong fit banong professor banikai ya ka ya bakin go back to their institution dari university bakin ai jikai ya kita ki student ini bakin one ka feel of politics banai jikai pai ba pai ka kom suspending ngat kadang ngomong what is suspension kadi di termination pai ba kari kasi janta dia bersutu mani di kam asap kam khauput ka coward dies many times before that kadi ka bang mau bahkan ada kapol kan keren kan penpau nomor ya kabangan syayus mga to ko ban use la ban use ban syayus pa ya pai ba kajab beriu na mailan mungkin use tada kijag ni hi bro nomor ngayen kan orem bayu pai ba hi nginum penokam bakla ya ki nam ta kajab to jongno temar kada was ko penpau tan ka wei masuk sik thang kamdon ke jing burom apreng jongki kimtip karul ka a nyimat pegar kom addressing arse tu edelbot nongrum jauh sentio atau kemtip ya destination cuma atau kemudian elected representative cuma pai ba kani kemudian baki nyoben yang kemudian baki undermine yang kemudian baki undermine di electorate ki budget yang ti ngasukuran takata ban asale ro hakap dari kapur ban ai ke jikai ya kini ki ban kam ke jikai adu mata ngara di PPP non bala ban khang non bala ban inga bang amde su BP non bala ro ban inga ba kin mana ban keren ngangan keren kan kebangadiban keren malah halai loy lain lai loy kan diga democratic country democratic nation democratic state ngilaban keren lai loy ngimnong kam man khang mono ti ka constitution ada ka khang constitution jo party jongno ngam salia ngam kuslai kata ndai ngan keren ka jing lai loy jamba constitution jo India ka freedom of speech and expression